kibabun kim ju ai men sim habangi wan hakini ki social media bat kibal khambun shishu pat kibaju ong ba wat ju pet yaki comments henry hakajing shem jonga pat ngayo jing start na ka comment section bat kibriu kibadan haki comment section kibabun bah kiba start lat no tang kitu betim si kite kiba bet te ya kata ngade ban ai burom ya kita kiba keren ya kiba bah kiba keren dakajing shem phang balada ki keren benru kadai kaba ki kentiu pat nama ba ngindup la bangin kampen tebet dia la dia di kabanga kwa ban pensyai yang ne kabanga ju asngau ba kata kading keren benjing keren tomet ya kita ki sarkar jadi ki banga ngamla ban pedeng namar ba ngalayo asngau ba haddu kita ki jing hella ki rensan pat ba ki ba ki let yalap hakeleng kita ki jaka kaba ki juong ba kita ki sarkar ki de ki syakri jong ki pat ba sadawat bahaya kajing mut ayu minister tola da pi ong utau nong mi khmat tikinong mi khmat hawat kidai kita kiban ai kajing syakri ki pat ba tang bala da pi ladan ha ka bor sarkar pat kadai kita ki khle jong kasan syar ka khadar kata kadai kabang ide ban burom haba ngila jet ya kita kinong mi khmat kiba la yo ya kata kadan jong ki menteri kamot ki dan ya kadan ka bah khali jong kasan syar khadar kabangi ki taki long kemi ni de bangin persyai syakini ki samla bakin tip kumno ban burom ya kita ki balahe ki balasan bar kham tam ya kita ki badan hakabor bat ki badan haki kadan bat ki balong kita ki khali jong kataka sen syar khadar ha ka jela jongi barok kawai